Na kejelang kabla penlong sibnai mensua da ka special committee kabla thau da ka sarkar jala ban sangap ikjing a jingmut ni kisinjok bat ki kunhon ba fer halor ki jing e ka ba ki nongnya kali kamai kimat ha ka ba kalami ka rai na ka committee ba kin hap ban pha ikjing a jingmut lengba ka jingtho sakani ka committee ha ka khat pratrik unai weng arjar pusau ko all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ha ka jelam ba rigal dus doling president kalalik ban bu ya ka jingtho jing a jingmut how director ka tourism uba Cyril VD dingdo Henry namar ka jimbom don jong director ki noyalam tla IT no ka jingtho how personal assistant jongu habakren siglar pathai kubor uba regal dinos doling ulong banakaliang ka association ki don katu ka ni ki jing ai jimut Henry ka bakham kongsan ka dei ba ka sarkar kan hab bandan no ka policy ka bakarpang ban ai jingmen toy na ka banta ki nongnya kali kamai tourist ki bana ka jalla bat kumju ru ban pentrikam no ya ka reciprocal transport agreement RTA kumbala pentrikam hakwe ki jalla nolor ka taul ongru ba ka association kala pendem yala ka kamram ban ai jingmut sa ka sarkar bat menta ka ka kamram jong ka sarkar ban pen urulong no ikani ka jingdawa namar bayakani ka kam kala ya chisnam menta Penikong hi keti kini ke jington kam ban donno da ki policy ke pekerpang na ke benta ki kali kamai tourist taxi ke pekentup na ke benta ki kali ki try kali bat ki nongnya kali ki badai ki nong song snong ke jela da mapit nya kerpang yala ke jong ki parajat penrio ki badai ki sedir try ke baar ke jington kam ban pet nu ya ke jingsoi agreement ki badon kum hakiwi ki jaka ke baga jela kala soi daga road transport agreement daga ba ain uksa kum ke jela Sikkim ke West Bengal bat ke Odisha Jharkhand kum ta ter ki copy jong ke notification jong ke Jharkhand gazette ki bangila puli hakitu kusni nila besut lang hakani ke city ke bala ai jengmut menta kesni namta kani ke jingdawa jungi ke long bai kum ni ngatrai namta ki para tribal ki para nong kali kamai hi ki badan hakani jala juni bat ki kitu ki badan ka setri jong ka AKMTTA balengi simpor ban pen submit igene suggestion kum bala pan bai director bala kri igene committee haga bai di bat ka jingkwa na jing di man jung kinonya kali kamai te kalong di ba ada ni kinonya kali kamai ni don kam e ya ka e ka bak sarkar kala pha ngi lale kum kala kwa tingi kwa ru bat germen ru bak sarkar ka simkhia halor ka ni kam ga bangi ngila sut ban ngila ai ni suggestion gi bangila penchai pi lemba ini ka jing suggestion ka bangila yo ban receive menta si lemba ka EPA jong director tourism tiga germen ba ni in sa job hi ni ka jing thumu ni jing angnut kum bangin penchai biang si sin gi bangila ban na goi ka por cha go por ba kinu ki badan ibade hi state border kim de ban shifting ne khnu ya ke ka bang dawa mangi bat sakwai ru kolong balada ka sarkari kanang le penjalan ne kala simpor ya ke ba kala kwa ngila submit matasi ne ka suggestion ka ko bakala pan ngin ya ki tinge la da kamla bale lor ka ni ka kam ka ba ni dawa skarpat ka suka ba kan le no kham kloi le ni man taw sna bi kan pen ai no ek te jing dawa jung le ban khot no ingi khamat ko bakala khot ki khat patrik ni banai bla dep bagi kerpat ru sarkar bahkan urlong no jing anu jungi nambar kan ni kam kala ya sistem pura mentang ngim kwa shu ban up dari ngim kwa shu bandang bu sistem arsnem salai sistem subsystem tumta tetet dari nak kali yang jungi asan gi pen ebej bala da phim na bale igni ka kam ban kloi no haunu sistem hi ban pinyo an pen urlong no ngi lalong ki bakloi ban bi samana tama habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya